Kani gede ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kesan lijana kimat bakong san jong ke khubor. Palat news pak klur tengka mang ke sarkar pedeng na kebentaban kenti ki jingtai jingsina bat kham tam ya santli ki kashari pokso. Ong Menteri kena katanat Law and Justice u Professor SP Singh Baghel ha ke jingman jungok ke jung u ya ki kam penroh Meghalaya. Berian kinong snong ka malangkona ban beteng biang hiji lada om pen pulam no ya ka sos kular penbet put belaya soy pedeng ka Assam bat Meghalaya dangshen. Bat lanang penklan ye kilat ajingera pelat ye kilanot ha Assam ki besakta ha ka jingsli bat jing tua kendo. Ki khubor ki babnia. Menteri kena katanat Law and Justice Jong ka Sarkar India o Professor SP Singh Baghel ning kesengi ulai keren bat ipili jumut bat ke Meghalaya State Legal Service ha ka jingwan jungok ko jung u ya ke jela Meghalaya habai keren bagi tenat patai kubor hadian bawai ke jingelang uni menteri kena jong ka Sarkar pedeng ulong ba ke jingchu jong ke jingwan jungok ko jung u ya ke Meghalaya kalong ban lum jingtip halor ki jing penteri kami ki skim ki bala bei tengkara ke Sarkar pedeng ban let jungo iki jaka ha ki ba pentre iki ki skim ban kmi ye kom pentre kam iki skim bat ban kmi bnia ye ki jing tre kam jong ki tna sarkar ki bede bi ki kam an bat ki bede ki tna tre kam jong ko sarkar u bagel ula ongru ba ka sarkar pedeng kalamang kisa palat news pa klur tengka na ka bentaki kam penroi ha ki jing te jing sna bat kham tam na ka bentaki samtli ki yeng ka shari ka pokso Uni menteri ula penpau ya ke jing suhun halor ki kam ki bala pentrei ha ke jela bat ru halor ke jing pendang kam jong ke jela ya ke mang pisa ke bala ar ke sarkar pedeng ha ke bede bi ki kam ki bala nang dem habakren halor ke jing dawa ban aishu ya ke mang pisa na ke bentaki kam penroi ha ke jela ha ke bede bi ki jing te jing sta uni menteri ula ong ba ke tenat Law and Social Justice kabaha papo ke jingkmi ke jong u kalamang khatriu klur tengka dangshen bad unsa aye ke ni sha ke jela hadien baulak mi bnya ya ke jingkhen halo ke jing pendan kam bad on sa penjong rim ha ke bede ba ke jing mangsu e ke pisa na ke benta ke jela haswa ke ni uni menteri ula let jungo ya ke juvenile center ya ke hospital but dispensary ubagil laong ba ka jingi simentalang jong ka imlang sa alang bat kisnong kithaw ha ka ba ajing tip sa pangkimat ki bede ba ka juvenile delinquency kalong ka bakong san e Menteri ka Sarkar India ubadi kimi ikatanat penroisar bat panchayati raj u Giriraj Singh ning ka siwle jungo ka ICAR Research Complex jong ka thanj dila mingi ka badan ho yam Meghalaya Hakni ke jungwan jungo ko jong u haba ajing kren ha ke jingelang u Giriraj Singh ula kedo halor ke jingma ki ba omla ban lat ha ke bede bat ki marbam na ka benta ki snem ki banwan na ka daw ke jungbun beriu ke bala nang kiu ke balong ke jingban khia ban omla pendap ya ka bam ha ka ri ha ka baula pen kan mau yu senyang bala wanra da ka Green Revolution ha ka ri uni menteri ula kentu ya ka ICAR but ia ka CAU College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences bakini tre lang rengkat da ka babu jingmon nukong ia ki jingdam kam jung kinong rep nakadaw ba ula ong ba kari bat kisnong kitaw kila ban long ki bapahu bat dap kerhai tang lada kinong rep ki dap kerhai ha kani ki jingwan ka jong Giriraj Singh ulai yo ban sakhi ya ke jaka penroi sniang ke bala kentiu da ka ICAR ha lom sniang ya uni menteri jong sarkar pedeng la semran lang da ke da deputy commissioner jong Riboh district u Arpit Upadhyay bat u superintendent jong tanat pulit Riboh district u Giri Prasad ka National Human Rights Commission NHRC kalapni ya kajing ay jingmut ya ka Sarkar India bat ya ki Sarkar jela ha ka bede ba kajing khanglat jing penduna bat jing kmi bnya ya ki jing ta ki bami na ka jing penjaklia ka mariang bat ki jing julor ha ka mariang halor ka hok long bri man bri ka NHRC kalapan kre pura ya ka ni kajing ay jingmut
Hadiin kejingi pili jumut bat kiri shampang na kibenta ba per da ka bakmi bat jurit benya ye kijing kita na kejing jaklia kale air bat ka bat ru na kijing julor ka mariang ha ki babun kiliang ha ka beidei bat ka hok ka ba ubun riu ude ben yo le kemen ha kejing im. Haba penni ya kini kijing ajing mut ka NHRC kala ong ba wat la kari India ka don ni ki kendon adong ki babahatam ha ka perthei bat ru i kijing sandur ka rukom trekam ban yadai ka mariang kari India kadang mat i kijing ka ba mabha ha kijing jaklia kal air bat ka bat ru ha kijing penjulor mariang ki belong ki daw ki belong maujun thut bat kiding pengkiang ha ka hok long beriu man beriu ba ubun riu udan ni ka hok ban yo ya kalat ka batan rai ki bede ba ka jing jong beriu kani ka khubor ko ban chapi na ka All India Radio Shillong ki nong song snong jong ka snong malangkuna kila berngem ban beteng biang ki jing ki jong ki lada pen pulom no ya ka sekolah bele soi pedeng ka jela Assam ban Meghalaya ban penbet yu put usam hakin riu tli ki jaka kapun haba ong ba menteri ramba Conrad ke sangma ulai soi ye ketika sekolah penbet put klem da kenjok tin ni pli jumut lang bat kinong song snong ki bah kini ki snong ki pat nong song snong ki la ong ba baro khatwi tli ki snong ha malangkona ki bala julong ki benta jong Meghalaya ken sahab no shaka Assam hadien ke sekolah bale soi hapdeng kini ki atli ki jela dangshen haba ban pen scam ya karai jongki ban yakhi persha ya kani jing soi sekolah pen bitpur kinong song snong jong kamalangkona kila ong ba menteri rang ba ude ben shin ni jing kitli ban pen bet ya kani jing bakla kaseng achik holistic awakening movement ka AHAM haksi ba ar kla pha ya jing kerpat cho president dari India u Ramnath Kovind leng ba ulat ke jela u Satyapal Malik kabapan pau ye jing so kya ka bajur halor ka jing sha weng ka snong Malchapara bat Salbari ki badan ha West Khasi Hills na uput usam jong ka Meghalaya katkum ka sekolah ka balai soi ha Assam ye ki kam yara plat bat ajing yada lanang kampen klan de ki bor sipai ka National Disaster Response Force lani NDRF ka State Disaster Response Force SDRF bat ki bor penya ki district bat ki snong ha ki jaka ki belenchop ka jing shlei palat saulak mut ki briu ki la shakta ha ka jing shlei bat jing tua khandau ha ki apri tli ki district jong ka Assam kat ba prangot ki briu ki la due la ka jing ha ki ni ki jing len shop jong ki bor mariang kumbasa ho jarmut ki briu la pen kan ria shi ki jaka sa shi por ban yo jing yaram ki than ki ba shakta jur ha ka jing shlei bat jing tua khandau ki long ka dima hasau ho jai bat Barak Valley ki bor penya district ki la Assam ki marbam ha ki te ki jaka hakubai pat kaliang ka North East Frontier Railway kala 3 minute ban penstat iki kam maramon ya ki lenti rel ki bela julor ha ka phangsat hi jong ka jela Assam Menteri Khna Sarkar India Professor SP Singh Baghel haksi baar jong kata yo ulale jungo ye kari bhoi district jong ka jela Meghalaya ban khmi bat jurip ye ki kampen roi ki bala pentrei ha kani ka district ka ba angnut ban kiu bat ka badan ka jingkerman ban long ka ba ki shaphrang ha ka jingle jungo ka ba shisngi ki jong ye kari bhoi district Professor Baghel ulale jurip ya ka health and wellness center ha umsao nong kharai bat ya ka Anganwadi center ha Saiden ha ka ba ulale kren ru bat ki bapun tli ki sangyarap ladi ha ka te ki snong habai kren begini batai kubor uni menteri jong sarkar pedeng ulai ro ya ki he sarkar jong ribhoi district halor ka jing penteri kam ya ki kam kentiu ha ki babun ki benta ba per bat ulong batang hapok khendiat por ka ribhoi district laki suka kedan ka basan na pedeng ki sispa kharatli ki aspirational district hakari Professor Baghel ula pentip basa praklur tengka on mang pisai ka ribhoi district bakan pai khmat ye ki jing pendem kam ha ka puli puthi bat ha ka kot ka khya kari India kala bu thong ban kunti ye ki jing shakri ha ka liang kiling sun kit briu da arsha ha kini ki ar lai snem ki badwan da ka ba penbiang ya ki ars pa million ngut ki nong lit nong wan da ka ling sun khanang ban la pen urlong ya kini ka thong ka sarkar kla thmu ban thau ya ars pa tli ki ka ling sun ki water drone bat ki heliport ha keleng kari ha kini ki saus nem ki ban wan menteri sarkar pedeng beri khmi ikatna ling sun u jotir
Aditya Sindhya ulo ong ba ka sarkar ka phai khmat shegi kam kanti wi jing te jing sna ba da ka ban penbun su su ikiling sun da ka pen kre ikijing don kam ki ba biang na ka benta ka let ka wan jong kiling sun kajing artika covid dari India kala tam ya ka shispa khandai puwe klur hnriup san lak kat hadu menta kajing artika covid ki khna ki ba khat ar hadu kat sausnem kelas sedang na du khan riup terek ulber meta usnem Hakoi pat kaliang ha Meghalaya sa arngut kibri kile yu atmai ke jingpang COVID-19 nin ke sengibat menta kibri ke berang don apa dengan ke jingpang ha Meghalaya ki don khendai ngut baro. Katu ni ke khubor kelakut ke berawan sepi na ke All India Radio Shillong.